Kajingsa tam dan lailak Profesor Jar Sanspak Knai Po vote haka Voice of the People's Party yaka National People's Party naka result election MP Lok Sabha Shillong Parliamentary Constituency kabla penbenadak Election Commission of India ECI menaka South Ujellio Arja Arpusau kala penlong yo ba Prestone tensong badi ru sembut menteri rang ba kajella bot state president kan National People's Party ban ong bakadei kajingkala kabau paj ba ulakwa Ulaong bakalong kabay tenan bagi pajba ki sehi lakabay siya bay dot bat kabay kali habaki kersan ya kinu ki kertong yele election bot kermen bakani kajing kelakan ne nang ni syakman hakaway pat kalyang habakran sikilat patay kubor hakano pai sengi joka santere gujelio arja arpsau da kabaong bokit riang bakani kajing kela kumbala bena ban yo kam Sorkar lut lada Punjab ya ka VPP hakani ke election MP Lok Sabha ulaong ba Donbok bandon ki ba wan wat hi Ïing ban ai kam Sorkar lagi jit nok dak away parti thamai kum ka parti VPP ka kam Sorkar kan wat hi na Ïing nga ngaduai bang ngakit bok Kyrwoh yang bakan lom kenang ba gitu ki bapli ki badon honong kendok ki khun ki pas BA ki pas MA ubak Prestone umla ban ai menta katem ka pasang lek si hakane ki jikla yo wan wat hi ka Sorkar na Ïing bapin yo kam pin yo jam dengan somong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki pat ba ke jing kela kam tam hanok kendong jungi ki bakren da ka basyai ba lada la ban penren ye kan BP lane ye ki wei political party badon hapok ka Sorkar ka bangun ka kam Sorkar kan wan be hi makah sia ki khon ki ti jongi ki balapas ma te kata ka bang ngayo ya ka web ka ba mi ko malom ta nga ho pi ngakit bok ke ruang bakan long sisa ta habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya